Kubor nakaslem jong unongsan hima. Don giba ong baman ki CEM giba khenra trading license ki shahab shuki no kani ko khubor kala sapriang bha ki social media kham tam hadien bu ba titos khan ula shapan her shuki no tang hadien ka tu kani tayo bula her ban khenra trading license hayo du habaya kran bu ba titos lor kani ke jingran ki brio lo ong ba ula yo sngo ya kani bat ki don giba ong ba ka jing hab shuki jong u ga dei bu open long ya ka jing khenra trading license na ka leng ba khan ula ong ba ka jing sngo ka jong u ngim dei ban nget biet Kajing pesngau kalong batang ban penting yo unu CEM ba amde ban khanra trading license ula ban rap balada kalong kajing shisha namar ba ulet khanra trading license kawan kajing pan hap shuki ya kata ula pan paw la ban ong AA namar yo le si ka don ka bor ka ban na lendet yo le si ula kompen mong yanu bat kata hanrei ban ong ba CEM uba khanra trading license usha pan hiar shuki no kata kamde ka ba shisha ngara yo snow kata ba don ki ba ong ba kajing hap shuki ko jonga kadai kadau kalong ba ni kita bagi khendra trading license den we ya kajing snow ko jonga hi ngim dei ban shulong ki bri ko nget bi la wat la dakala ban don kajing shisha taru den we ya kajing snow ko jonga si met ngim dei bri ko long bagi kata kajing pen snow kalong bai kajing long pen pien ko tempan ya ununu CEM ba umdei ban kenrai itu biasa. Balada kalong kajing sisyaru nasro ba lada kadai kajing sisyaru namar bangali kenra trading license kawan kajing penhap suki ya kata ngamla ban ong lek si kala ban don kabon na lendat mo lek si ngakum keta yanu lek si ngakum penmong yanu mo kaba hakajing kera trading license lek si don ki parado parasnam ki jungi ki basomong kata lani kibriu ki banabar kim la sya e kata kajing le katonga desi gila ban penon kam da ki webat ki bor ki balong nalanda mdei directly mdei indirectly kala ban long kata kinrei ban ong pade ba unulu CM u hab ya ka syuki tang mas kan radresen ya kata hi namso ban ong makan long kupta na so bangim dei ban priang ke kata kala ban long ban ka cingai di kali kajing keren ka panjam riu ban ba Rai jing syang ini ban pelong ini ban pen lading ini ban pen ngiu ladi ba ladang idon akan no boru kan ikah kam ka bangi ban le ngi ban trai